Shubor nakaslem jong unausan hima. Ulam phang kaying dorbar thawan uba met ba lingdo hene kasngi habaya kran bikinong tho khubor ulong de bandan daka kan hon token halor ka jinghap jong kani ka dum banlap ya ka daw jong ka jinghap ulong ru ba ka daw jong ka jinghap kala bandai na ka daw jong ka jing panwandur ni ka design ha ka ktien phareng la ni ka jingduna jong contractor uba pentre ya ka le thuru ba ka high power committee kan sa shong la shai kasngi banwat ya ka daw ten rai jong ka jingham bat hadien balalap ya ka daw kin beteng ya ka jingshna ula ongru ba de bandan da ka third party audit na ka benta ban pej benia ya ka jingtei ka bala dep ka ba klem shak ta ha ka jinghap jong ka dum shu ula pan pawru ba de bandan da ka kin hon token banap ya ka daw ten rai bat ya ka jingshisha halor ka jingja jong ka jingtei ya kani kani assembly building hang tai po mau diang la yo jingtip ba ka jingja jong ka jingtua jong kani ka dome portion ka bomot ka badai jong ka tu ka central wing kala hap no aka si blame me kat arsiting AA but kajinja kalau kaba pelungo sibon hadu kata but adin ba yang layo kajinja layo tip ba ka jingtua jong kani ka dom kalalong kaba but ba kajinjot jong karo kalalong kaba he adin kani la contact wood ya ki engineer ki officer ki badai jong ka PWD department jong ka building section di badai page bar ke badai ban jungo ya ka construction hang tai apo ka assembly tmai but mene hi kira le ya ka ban jungo ya ka site chatai ha ka ba ngala pentipru ya u consultant nang dai contractor halor kini kiki but namal ka jing pamla ban poi jong consultant hakapor ka babiang lo poi islam tanjan mit nama ka jing delay jong ki flight na do Delhi shimla la ban lit rang bar ki chatai de na kaliang jong ka ki officer jong ka PWD building kila lit ban jong ya ka tambah ki 4 la ban lap ya ka nu ka daw jong ka jing hap jong ka ni ka dom te don artli hangi ki bang nyapan page bat chwai kata na kaliang jonga la shine sap labu ya ka banit ban jungo daladi ani inspect daladi ya ka jingjot bat ka jing long jong ka ni ka jing tua Mr. Khatwe beji support site ban ngala pentibru yo chief minister manidon kat but yaki member bakit khot jong ka high power committee jong kanika building ke bakil sedang na do ko power ka banin ko bala initiate speaker ha ko power ha ka banidon kat la shai na ka benta ka jingli jungo jong ya kanika jing hab jong ka dom la khot langru yaki officer ki badai pe ya katai na kaliang jong ka PWD department bagi ni rengkat kontraktor bat kumjuru ya u consultant u badai ya ka designing jong ka construction te hak pemerintah hing susngo na kaliang jong ba don tang atli yegi kawai kala bandon ke jimbakla na kaliang jong ka ba design ya ka construction bat kawai pat kalong kala bandon ke jingduna na kaliang kontraktor hakabe bat ke construction dia hakabe design kalau na kaliang jong design associate u consultant u balet mau nahap ban diklik la da kadong ke jingduna hanta bana kaliang ke construction part kalau na kaliang kontraktor bat ki monitor bagi bapet ya jing tray hangta ya po assembly de na kaliang jong ahi ga so ban ong ba wat ke HPC ka pat song na sai inang simi ka rai
Nasusngo ba ngidon kam ya ka ba nginwat ya ka tulong jong ka daw ba manu ban haban simi ka jing kli alor kani ka jing tua jong kani ka dom ta kalong ka ba khmat ka ba ar pat hadin mangi ladap banwat ikini ki baro pat bangin beteng ya ka jing snai ya kani ka building de bandon de ka third party audit hakabede bat structure ka baladap sna ka bakram jot bat ya kitu ki wing boro artli kamut ke left wing ke wing ke ba right wing rukum jo tiada kata insala ban perkat ke ipat bagian ya cakma tan ba ngin hab ban wat ya ka daw tenrai jong ke jing hab jong ni ka dom kabamut kandan ka kunhun tokit lada kalong da kadung ko bodiru ka bangin lap ya ka jing sisa kata kalong ko bangin haban lai tang ba kan hab manbu ikani hapo ka HPC le sai ha ka bangin sa ai ka briefing ki members ki member hang to ba kinyo banyak perkat ba banyak kata kalong ni apa di da ki kedo ne ni ba kowe de ka jing maklai jong ta ka jing penwandur ka design bahar pak kejing guna nak kalian kontraktor nong perlu hukum di koi sataban ayat terkadang kalong witang kita non daw sudah mui nong ke ba penong ki nama makam don earthquake don ARM ka building ka bal design antai ka kum kejing sutu jonga kejing tip jonga kum uleman namde technical nama kata ka building kalong highly technical kamut mde itu mususnai ka don ka kalau ke technical kamu kejing nang jing tip jong kibriu ki ba design ni kata kalong highly kila long pha jong normal kum kani ke kerja structure ke ban sina da ke dom kam dei suka structure ke ba malumala ka ban suete kat bamang kamu dan kami highly technical kamu buat engineer ba malumala unumla ban sumtu lum dei hiu engineer ba smart ba kam sempang haka ba de ba kejing trai te kejing tua jong ka tu kan no tang kita ki daw don daw su mo lada ong bula don juma entele kata tengam dit tamam don hi ka kum kata ban don ke report kejing yo ihi kat kum kejing ha jong ka tu kalong ba ka tu ka dum bar ko we ka wan ha ba po te la sai bistab ikan ipet dalam jong kemat bat ki detail ba ki ki bar khai ki long komta kani kamot bangapun kut hang ni kani kalong kejing sngo jonga ka bangai sngo ba kindon tang artli te tang kita atli kawai design kumno bansna ba kawai kan nong construction tang kata kita sa hadin ga jinglang jong ni ka dom ne hato ka nagaliang jong pindang ya chakmat ban tay ba ka dom structure ne dun na kata ada batai detail mentan pa nakaliang jong number 1 in find out ka a ke daw ke ba r kan don ke third party audit kaban audit ya ka structure ka baladap tre left wing right wing bat ka tu ka central hall bangin pe ya ka tu ka central hall la kalong fit na em banang sna ya ka jo ya ka jing sna kan ya isa kamat tama swaban sna de penting na bakalong safe na ko ban ong ruang ni kendiat pa don bok mo thank god at least lakunu kamde benja tama ka ja ka por min ka architect la ka ja ko min sni haka po badang tray kamu kanungot beliau kiban mensal dan ni ka igaban dia kalau ka igaban sosi ba kata orang kawai lane subu la la sai hadin abot la da han oba in shong session shong house ang tu la ka jakom ka tu kublo kan ka kalau ba sosi ba ta desa mano ban bakli ka jingjula em kata ngin pat la ban rai em ngau fi in late but investigated but kalau very premature yang kalau ka ba kalau bakla yang ala dang asimno karai mentahi bar utau long bakla kamu there's no point man let say for you don kam man let choose the side don kam su hiru ban bo ka third party audit dan don kam su ban investigate but kan ni namar baro ki let na ka di building na do ka monitoring baro na dong sedong ki le na building tengah try baro ki long no kan no ki layu ne tang ka dor ki tender tela makla di sispa ar punyo kuror makla kajing dulu apa nak kajing ham nak jom te kadum karena kajing dulu nak ang pala ba nasas tate ba hot kajing film yung tiga dum kamde na ba ki jumai
Ngai abashna. Along kata ka ba kat be tip te kemudian kubur kumui benda. Abashna itu tidak jing bahaya. Kemudian jing selong bahaya. Kalau ada untuk specification buat maladaki jumai hadu kata tagan ne jing. Dengan saya hanya bagisna ke desain lu, saya ke Bandung. Ekadon yang mataga jing ka close ang keluar tu ka hadis. Te ia kan ni suun ong ba nakalen jong aru ngalai keren bat u consultant ba design ni kata ka structure. Lo mo siya kan untuk ngong atrai ba kan ni ka building pila penting na ba kala ban yeng wala dawan ujumai mo te nakalen ju ong clearly ong kata lele te kalong mahmat te kalong ke jenglengo kalau mentah balai ba krem don jumai eru kaham kata kalau macam ni. Sebab bukan asutu atau bukan jingkran bukan dum atau makawit bukan kelak lah. Tu kami ni bukan struktur bukan ngadu gram level. Kata kalau soal itu fite. Nganom lah kalau very premature yang ngaman orang itu. Either design or construction. These two things only. Nganom pala banang light lagi ni third party audit team kin done kiban one but ban investigate ya ka daw jong ka jihad. Samta ka jingkali ba kibri bu Ahmad panong ba kibo igani ka jingkali ba balai la ai stop contract ya ka company ka bala sha reject ka por ba le igani ka tanda. Ketu gamtu ketu ka din na po nakalen jong ka police department bagi khot ka tanda to ko so they have the tender committee, they followed all the things. So will you raise this particular issue tomorrow in the high power? Well, kata kalau bapia ong tu saya punya keren ni kata roda saya. Tu kan dah macam blacklist ya tu company pak. Kata nganong penlaban ong kayak kata. Kepada ong minta kamu ngala ada rai dengan blacklist utara kami apa? Sebab ki ong baka toba khato jong ke present woman jadi ke jong ke house kan long no hakar ni kan assembly bermain mentah kan ni jing dia jong ni kan jing oh jong keren jong ni dum nang wah man long kai nang ram ndak boleh ladang ban ong bangin sna kumju kum tu kamot bang along tangan so om kili ada de sabanu wono snaru kabam nala lada la ban pelong ru ngafai kelak lembe itang sisi maldam te kabam la long yero ban le kata bat aka ji sisa kai ya smooth bar khoi kajing lay ban monitor kajing lay jonga satai kalong ban pentikna ba kajing ya kajing te ka de banyai ka kum popor balabu na kaliang jong ka department na kaliang jong kontraktor bo de bendep gitu war khoi on time ka kum ka bar chat ka bakilabu kajing lay jonga kalong ban pentikna ya kata namar ba ngikwa no ya ka banyo ya la ka house jok kata ka de role ke jonga ka ngala. Harganya kenduk tu pi begini konsultan ki ong kuno ki ong bang laga tai yang ni ka dom ka long ka bobit ne em bat laga dei ban ya mat sakat no kan simpua na kaleng konsultan wala lagi ong mengaru anu ko ngan hon hado bala da ka third audit kana ai ka report ki Abede ni gadong long temu mi ki pai Keladang kita gaji hapor bagi keren hapor ke high power committee mensyuar keladang kau dengan high power committee bu ya terano produsen banumdon ya gadum nomor pelak kias sebab pelak kedisian yang kita kata tengam tip dah bola mensyuar Menin nak kalian dong staff engineer orang bah kadon kata kajing pressure kini ki bapak hantai ba dia pendak kurang tak dakam atau pusing nang bakadai bakajing trigger ki ke pelong penkelam sang ni kadon imat kampak don kajing song scam jong kono foundation lah penyan buat kami bakadang ngamdan ego kata komplain bak nak kalian kontraktor unsung ong ire benta bakal staff engineer pun lah kata ka song staff engineer jubab kata ka lalu udang kata lalu menyetu ini nani kamdan ire kata kajing terima bonong ire kata ada jintai ya ni yang kiban kumbaga no tuli di company kiba involve ni kiba dan lang bat kum ki kena tuli kita di sub contractor bat kiba dan batai ya bagi tip tang tu way menapok UP ketua UP untuk company bagi keren bat yang mau sub contract kunta kita kata kalau nak kalian ke di department bahkan pet menonton madai maki ki balai kata tanggal jema ngam orang Iran kata nah pet ke construction ke dia banyak sekemak Balka monitoring kadang kalian joki. So ketika third party, nak batai long ketika third party kan wan na Third party
ordinary, it can be an independent kind of you kabarum day ka jo mensuala bed ia ka design ia ka drawing nadong sedong da ka IIT Roorkee the ninum simshu da ka IIT Roorkee nglaman sim ka IIT Guwahati, IIT Delhi or whatever it is back in pay gitu gitu ngin pay da sai bat halor ka jing ai jibut jong ki babon balang maka ikarai buhat Pwede lang ni jing kaliba kitong kambiang kita ka design. Kat kung pwede to ngam si mau maka kambiang ka design yang kita jing na. no ngakamong ka design please don't put word into my mouth. That is very wrong. Don't carry out this news. Either it can be design or construction. These two reasons only. Only don't put things like that in my mouth like that. Yung ngomong nung kamu eram ngata. Ya. Okay, kalau amdan kita ke jinguna kita ke design. Te nitip bakat kunjungan tu engineer omba design ya kini kerja kita ke IIT Roorkee. Koi naki IIT Nepal kali. Te kani kan sawan lang ni am sini pat ban pensisai. Hado mengalalap ya findings kata kin selama nong lo kata nong nong ta. Nakata.